NPP jong ka National People's Party na Shillong Parliamentary Seat ka Kong Ampareen Lyngdoh haba kren ha ka jingïalang bad ki nongïalam jong ka seng ha Umsning da kaba ong wat pynlehraiñ ïa ka jaitbynriew da kita ki mei nah ki pa nah. Ka la bynrap da kaba ong ki la thad ïa ka jaitbynriew da kaba pyni ïa ka jingduna jong ka longïing longsem bad kum ka jaitbynriew. Ka la bynrap da kaba ong ai u Bah Deng un bud ïa ka, ai ka Kong Deng ka Kong Nah kan bud, hynrei u Pa Nah wat bud ïa nga. Shuh shuh ka la ong ruh ba ngi dei sngewbha ban thad ïa ka jaitbynriew da kaba kren tad dor ïa lade. Ngan ïeit ne em ïa i Bah Nah Mei Nah. Nga ngan ong ïa phi tang kawei. Wat pynlehraiñ ïa ka jaitbynriew da kaba kren shaphang ki mei nah ki pa nah. Ma ngi ki long kumne ngi ktah bha. Hei kata. Mei nah pa nah. Phi leit thad ïa ka jaitbynriew da kaba phi pyni ïa ki jingduna jong ngi kum ka longïing ka longsem kum ka jaitbynriew. Ngam ïa. Ai u Bah Deng u Bah Heh un bud ïa nga. Ai ka Kong Deng ka Kong Nah kan bud ïa nga. Hynrei Pa Nah wat ju bud ïa nga. Ngi dei ban pynsangeh ïa kane ka kyntien kaba shah ïa ngi ban im kum kato ka jingim. La biang. Nga tharai nga nga sngew kumta. Wat thad ïa ka jaitbynriew da kaba kren tad dor ïa lade. Sngew sarong hana ba shata shapoh Himachal kita ki sipai ki ïa shah ïa kata ka jingrwai nga lehraiñ. Namar ynda kylli uto ka mane ïa kato ka kyntien. Stepfather, stepmother. Ka mane ïa kata ka stepfather, stepmother. Ka mut ka jaitbynriew jong ngi kaba im tang kumta. Wat pynlehraiñ. Please ma phi kiba ïa sngew shongshit bit. To da ïa ri ïa la ka jong ka akor ka burom. Ki longshuwa ki manshuwa jong ngi ki ong. Ka longïing kaba skhem ka dei ka longïing ha kaba u kpa ka kmie ki khun ki shong lang. Bad nga kum MP ngan hikai kata. Ngan ym hikai ki kiba pa ki wa kita. Sa kawei de, kaei de ka nongrim jong nga kum kata ka kyrtong MP. Nga ngan ong ïa phi, lada don kano kano kaba dang sah teng. Kaba lehse ma ngi ki MP ngi lah ban leh. Ngan wad, ngam pat long expert, ngam tip. Tang ba ngan ïathuh ïa phi tang kawei, ngan sa pynlyngngoh ïa phi. Ki MP ne ki dei ban long kita ki nongpynithuh ïa ki jingdonkam ha ka state jong ngi ha kitei ki office kiba don sawdong jong ka parliament. Ngan leh ïa kata. Ngin ïa peit lang, ngin ïa khmih lang, ngin ïa leit wad lang. Bad nga thikna tang kawei. Kumba ngan sah ha kine ki ar miet lai sngi sha kane ka thaiñ ha ka sien kaba nyngkong. Ngan wad, ngan nud, ngin trei shitom, ngin aiti lut, ngin leh ïa ka kamram kaba phi la pynshet ha kine ki tyrpeng ki jong ngi. Nga ngam dei ka 12 bor ne ka shibor ne ka 14 bor. Nga dei ka briew kaban trei ïa la ka jong ka kam, phi ai bor ïa nga kyndit ne shibun, ngan shim beit bad ngan leh ïa ka kam kaba nga dei ban leh.